Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next-gen Tata Tiago. Dual-tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point riulak. Just wow. Ha ka jingkran mai phang ha ka lempung yemer jingmon halor ka phang pedeng ki jing e jing tenjo ha ka puli puthi ha Meghalaya hatu ngila ban klet ya ka jingyar kerdan ha ka performance grading index ka jingduna ha ki than nong kendong bat kir kompanya bamya dei dorsho ka deputy controller of examination ka embos ka kong iba koridor rempei kala keren halor ka jingyar kerdan ha ka performance grading index ha ka bakalaong ba ha ka PGI kadon ka learning outcome ban na ka ars pa saupo ka jala Meghalaya ka yo tang saupo kakong iba koridor kalayatu baki wad benia balay bakalong kumni Henry kilam baka daw hi kalong baki kena ki bahagi kelas ki bakhamred ki duna bahagi basuthu ya ka jingmot jongka e ka baki puli Henry ki kiu kelas bed manla usnem namar baki shubam lendet bed but onda kila poi haki kelas ki bakham halor kimla satya ban yakun haki competitive exam baper but ka daw ka day bakim suthu ya ka e ka baki puli kumta kalaong baka embosu menta ka persyang ban wanra ye ki jingkeli ki ban sotu lau khana udon shisha ne em ka jingtep syapang katu ne usupuli lendet kidan shibon ki aka ki issue ki ba ngia kendo lingba ka ni ka education system ka badan hapo state chungi ngamla ban len ba kidan ki jingduna ru ki bobon Hendai tang kawai ka banga kwa bangan keren ningkong hakani ka por kalong ba habanga pet ya ka PGI ka dan kawai ka domain lane ka indicator bat kata ka dei ka learning outcome ya ka tu ka learning outcome na ka ars pa sau pho ka state chungi ka yo tang sau phunyaw te balai ka long kumta ka juba phangta kalong ba kani kadai ka bangi ngisham na kalyang ka department ka jongi ru habangi lai inspection ngisham ba ki khanna hagi class ki bakham shapo ki bakham red ki duna bah ya kani ka concept learning lani ka jing sngo thu jongki ya ka tandrai ya ka jingmut jong ka to ka baki ki puli lada ki pulia ya kanu ru kim das lo thu kamut ayu kato tehenrai ki kiu pat haki kelas ki jongki man isnam haba ki lapoi pada haki kelas ki bakham halor kin sakendo jing pada ki kendo jing hakapor nado kapor le se ka Pakistan banyele matric banyele class 12 but ka jing ka bakham krau kalong ba kimla ban compete hakini ki competitive exams ki prepare ki JE ki NEET balai mla ban compete ki to kadaw kalong ba ka concept learning nado dang red kaduna te let's say ngan shia thu ya fi ba sisen ngalet inspection hakawai ka jaka ka balong kamdei shanong kendong bat kamdei hasar kadai haki khap sor kata kajaka bat ngahapan let shipon tali ki school tikidan ki school ki bahye ki babyang lot na dong shadong ki badan ki building ki bahye ki babyang ki nong hikai ki balong well qualified ki don hakita ki school ki don pat ki school ki ba kim da byang kata ka building ru kim da byang nang ta kum ta ter bat ki wei te kawai ke jingkali habang alet bandrung ha ki school nga sat kali bahaya kani ke jingkali ya ki kena habang arung ha po classroom bat kata ke jingkali ka long ba mano ba sultanat ya ka maths namban ngi sung thu ba ki kena ha po state changi ki don bahaya ka to ka jingtieng ya ka mathematics tinga kali ya ki ngong mano ba sultanat ya ka maths ha to ra akti
te hajan barok ki skul hakata ka sngi ngalai henriu lani henriu teli ki skul ngam kan mau syu hajan barok ki skul hapok kelas 6 7 kumbasan 4% naki kena kira keti anda bang rung ha kelas 8 kala kamduna rung ha kelas 9 dan setang kendai lani shipongun rung ha kelas 10 dan setang ar ne laingot ki kena ki bestenat ikamats te kata ketren ngalap ha ki skul hendrai kadon pat ka wei ki skul ka bangalet ka bom da biang ki infrastructure bat kumta ter ke di private school habang rung hapok kelas 9 bat kelas 10 ngakeli ya kajuk kejing keli jan barok ki kena ki rakti bagi sultanat ikamats te kalong ka ka banga su kendet pa ka bangam juk kham syam kan ha kejing ya lenti ke jonga bandit inspection kumta tinga ngapersang banwat ya kadau balai begini ki kena hakani ke school ha kelas 9 bat ha kelas 10 jan baro kira akti ki sultanat ni kan mathematics singa keling ong balai fi sultanat ki ong bangi ngi sultanat ya imes ki ong ngi sultanat ba ba i kai imes bat ngi ngau thu baru te ka tu ka jing le jonga ha ka tu ka sngi ngasung thu ya ka wei ka lesson mo ka bangalan hang tu kalong bagi nong hikai kidon ya ka rule ka bakrau na ka benta ki kena kidon ki rule ka bakrau na ka benta ki kena but ka namar bagi ni ki kena ki sungu thu ya ka konsep jong ka mathematics ngasung thu ya kata dena kata ka dau bahado kelas 9 kelas 10 ru kim tieng ya ka mathematics kum balong ki wei pan te tang ita le singin dang ya discuss shu hadien sabubun ki wei pan hendrai ka ka banga kwa ban manra hani ka long ban kentu ya baro ba ka bangin ya suthu ba ka concept learning ka jing ha bangi puli ka no bangi de ban suthu ka de ka badan kam tam bat ka de ban sedang nadu ki kelas ki baren te ka daw ka ba penlong ba ka learning outcome ke jongi kat kum ka PGI kalong karet bah kata ka dei ka jingkeli dai doktor ka daw te kum bangala ong hi mane la da fi pet ya ka to ka PGI ranking baro ki kimda ilong sniu hado kata hendrai ka besniu ka dei tang ka to ka learning outcome ka bomut ka dei hi ka to ka concept learning kan bagi kena ki jongi ki duna palat ban syempang ya ka ka bagi ki puli ki shubam lendat bet kisubam lendat bet tang banla ban tho ya ki examen kum bai ong iba mentan anda ladap klei hang to la klet no kamat mdan i ka jing sung thu ru hapo ki jing mut ki jongki te ka wei ka solution pa de ka long kum dia namar ba ka learning outcome ka peniru ba ki kena ki jongi ngimla ban clear ya gitu ki exam kumbang ong bene gitu ki competitive exam ki prepare namar bangim dan ya ka konsep ngim sang thu te ka wei ka jing ya pair ngakwa ban wanra namar ba ya bun ki khana hang ni ngakwa ban wanra ai kani ka jing sang thu ba ka board exam bat ka competitive exam pimla ban ong ba ka dei ban long kum ju ngimla ban long kum ju ka board exam habangi conduct ya ka board exam ngi haban kata ya ki kena ki baper ki kena ki baduna ki kena ki balong average but ki kena ki bestart ki jingkeli jong ka board exam ngi haban set ha kata ka rukam kat baya ki competitive exam padela set ya ki jingkeli ha kata ka rukam ban jiar lani ban jiet tangi gitu ki basak khamat tangi ki bastat kumban suang kan tang ki badon ya katu ka aptitude lani gitu ka level ka baki la ban poi sejrang te kata ka diga jingya per hapadeng ka competitive exam bat ka board exam te ka ka baka sarkar ling baka sarkar pedeng ling baka ni ka NEP ka batmai menta ka le ka long ba ngidon ya katu ka body ka bangi ong ka parak ngam te filaya ngone ki bubun ki no hikai ki tep ya kata ka parak bat ka wei na ki kam jong ka parak ka long ba kum no ban ya rap ya ka learning outcome jong ki kena
kumno bakin pass bah kam tam lilai yakini ki exam ki bapher te kawai ka long bang menta na kalyang ke embos ru ngila persang hi ban conduct igi training ki bapher na ka benta ki no hikai ban shna ya kita ki jingkali ki bangi khot kita ki competency based question kita ki jingkali ki dai amdai show ban memorize namar lada tang ka memorize dan konsep learning hangta lada tang syupuli lendat dan konsep learning hangta te menta na kalyang ke ambos ngila persyang ban penmi kum kita ki jingkali ki batas ya ka understanding ya ka jing sung thu ka jong khana ngi don hi mensuaru dei bangim don ngi don hendrai mentang idang penbon shu ya kita ki batas ya ka understanding ka jong khana kumno usung thu ni am halor ka to ki batas ya ka ula ni am ban apply ya ka to ha ka jing em ka baman laga sngi te ka jing kentu jong ha ka ni ka por ling ba ki ni ki khana ki ba don lang ha ka ni ka por ba nang ni shakmat fi haban perkhat ba kam dei shu tang ban shu pulelandat pihak pai ban sung thu ya ka konsep namar ki jingkali ki ban wan nang ni shakmat kin long bai ha kita ki rukom ki bangi khot ki competency based question te kata ka dai hiru ha jo ka por ka solution ka bangi la ban ya shakmat ban improve ya ka learning outcome ka jongi ha ka state ka jongi tang bot chu ben rap kan kong ba phi ong ma phi update ngin ya kran on show tu tang bot chu ben rap ke ba phi ong ma phi ngai I kum ni te namar men ne phi kan chpang ka jing khen ngan wan phai bang chu tu ngai I kum ni nga thai kla de ka por bang don kam ban pen kala ka rukom hikai ki classroom ki jongi wanu jing khen namar phi shim example jing khen men ne nai shim shu ya ka jing khen kum ke ka bodon ha ka textbook ban ye le ban puli ya ka tu ban ya solve ya ka tu le homework wan phai la shai pen I ya ki no hikai yo marks sha mai la dom la ban le nga thai ni la don kam ban penlong ya ka rukom puli jongi ya ka arithmetic lan ka mathematics hi borok ka way into ka balong fun te pendon kam ya ka arithmetic habale yo thot pendon kam ya ka arithmetic habale yo sikilo pan santengka khandai kilo katno long ita pendon kam ban phai cha ka kot pendon kam ya ka arithmetic habale yo pendon kam ya ka arithmetic habathit do kha sikilo katta sikilo siteng katno pendon kam ya ka arithmetic habaya keliang pisa nga ashi hajar kadai katta nga di ban yo katno tela nga ai khutia sakat ni ngan yo kumno nga tharai klade ka por yang ni ba yakini ki practical situations kani ka ong mga kadai ke ka ba ikong ibai ong tamanga su elaborate khandet yakini ki practical situations ki bangi face man ka sngi hayo bat ki paralog kumto ngin pendon kam ya ka arithmetic hangto ngin su thu khamha ngin pendon kam ya ka geometry habangi pen ya ka madan football for example ngila ban su thu khamha de si ka geometry kumto long akata ko rukom ki ngathrai hapo classroom ngi hikai concepts ngi hikai ki constructs ngi hikai ki ideas ni ban apply ngi don kam ban wan ra nabar classroom shene best examples ko ngi baro ngi thiet chur le arithmetic ha thiet chur ngi thiet do kha le arithmetic mo kong iban ne phi ong kum do ka dei em namar ba lada nang ni shakmat hi ngi ha ban ya long nga kenal sa ibe irang ba bam kwai dua ruble im don chu menta ila khla la kham sabi yong nga dang kham khna yong nga ka we kan tien yong ba ha ba fi puli kanu ka subject ha school kam dei ba fi puli ba fin yo marks henry puli ya ka ha kata ka rukom ba phila ban pendon kam ha ka em lang sa lang ikut tang kata kat bangadang he nga su thu imut ong ayu penlong practical ya ka thiet do kha pendon kam arithmetic fi page football page cricket pendon kam geometry mo kong iba ka byang em dale am ta tharai kadai ti tharai kum ke em bus pan pi tharai phila ban pen kala some policy some hanglu kino ki kendon hakaba phila ban wan ra kini ki ja rukom hikai dan ki exercises haki classroom ki jonggi mo hadu class 1 hadu 10 11 12 tharai namar fi wan ka embus tharai phila ban I solution phila ban lei ei halor ka ni kumbai la ong is mentan is kamdat ba don kam ka jing ya trai lang jong barok khan
ki stakeholders semua ki badan hapok ke education department naduk ki kimi ki kpa ki nong hikai ke school bat kum ta ter te tang balashu batha na jrong henry klam implement pan kanum poi shanu ru te ka bai ong i Dr. Lingdo mentai ong banchin sia kata ka rukom hikai mo te ngamut pan ong hanie ba kum bangala ong hinaduk ka basdang menengi snutu ya ka rule ka jong kinong hikai ka baning kong ka de ka rule ka jong kinong hikai Namar kim omdei tang banshu like hikai hang to henry at the same time ki dei ru ki to ki ba motivate ma ki ba penslur ki ba ai men sim ki nei maki te da ka buram ki nong hikai ki ba ya dan lang hang ni ki dan pade ki nong hikai ki ba le kelas tang ban pendap ya la ka jong ka duty hendrai klam da long pendap ha ka rukom ka badai ka ingkum ban shuang no te sakawai ro ka banga kwa ban ngakwa ban ngam tep pi along aware ki khana hang ni ngatrai ki along aware bro bangi don na kalyang ka ambos kat kum ka curriculum ka bangi ya buat menta ki don gitu ki internal marks ki bangi ong arphung marks ka baki yo na school te ka ai ka jeng mut jong gitu ki internal marks kam mut ba ka school kan shu ai be khat pra la ni khat kandai la ni arpho na mar ka full marks ka de arpho ka jeng mut jong ka internal marks ka long ba ban assess ya u khana ba ro sistem ha ka performance ka jong u ba uni u khana ling ba ka to ka internal marks ka ba arphung marks uni yo ban ya shim benta ha ki project work ki ba prepare da ka ba u shim benta ha ki to ki project work uni u khana ula ban cultivate ula ban yo ya ki jingnang ki jingtep ki ba prepare kum ha ka ba kum no ban yang hajrong ban keren kum no ban don ka collaboration bat ki way ki khana kum no ban long ban don ya ka creative thinking ka jing perkhat bangan penmi sabar ya ka ka banga ngamut dor ha banga shna ya ka to ka project te kalong kum churu ya ka no ka subject om tang ka mathematics kum churu ya ka no ka subject hapo class 11 12 ka mathematics ki ngida ong hero ba ka dei ka mathematical activities hapo class 12 kamot omla akan ban shu I marks tang kum tu henry hap le ya ki to ki activities te mentang i sung tho kan but the most important role te ka dei ai ta ho ot ne em quick fire tang ko wi ho ot ne em nai bun ktien ho ot ne em mo kong iba te ha ka jing i jong phi kum ka embos ki school ki le hok ne kem le hok ki internal marks ho ot ne em ki dan ki bale em long kum ta ha bang lo ong ho ot ne em te kum lu kum ta ha ka jing i jong phi kum ka embos ngam ban generalize pa ta ngam la ban generalize ha ban appreciate pada ya ki to ki bale hok shi long ba ki klem le te kam sha kong iba long ki don 20% ki bale tamba la fi pe ki averages pada ho ot ne em average te ki kambon hi em ta khubli shibon kong iba to ye tha phim tai kong iba bro mo to Hey, up, ruko. Shwaba fin shet da ka jo shi ka jo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpiang kan tau bon jat ki jingpang. Henry, pim day pat ban the shanala ne ban thang pendo no. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ka umpnyang sya ka biodiesel tinamar kata limba ka ruko ka kot ka khya par kamaryang ru kan umkta sho Hadal pitri salar. nadunay khai di kan Bay la tong swai nga ka dia pagi smil de chit ko. Ili mem yor ain gini kon me pai upon kelas tenu chong tangga college stage nem yo Let me stage name like tango we kon web. Tito. Ini kasi yang kayak sarang aing mo Oh, this lah. Pinai wan ai bam snyai bam sien ai ta papacho. Families to that means. Fine. For the Ông use name, you boy you come out do. You take the chan bor and clap. Bay pass your first division ah. kan kan Oh bay. congratulations kan Thank you bay.